Te ha kane ka por ngi don ha ka shnong Shangbangla, ha kane ka khongdong Shangbangla kaba ju jia accident na ka por sha ka por ha kane ka jaka. Te ha kane ka por kumba phi ïohi ka dei ka trok kaba shadien kaba la kylla lyndang hangtei. Ka dei ka trok kaba kit ïa ka pdiang diesel kaba wan na ka phang Guwahati kaba mut leit ban pynhap ïa katei ka diesel shapoh Shillong. Kane ka trok ka dei ba don ïa u register number ML04D 3577. Te katkum ba ngi ïoh ban ïakren u driver mynne u la batai ba ka dei kane ka jingkylla ka dei halor ka jingspeed palat ka jong u, bad nangta ka dei ha ka por ba u dang ïa shim pass bad kata kawei ka kali kaba la pynlong ïa u ba un ym lah shuh ban teh lakam ïa kane ka jingspeed jong ka kali, bad ka la pynlong ba un ryngkang par pat ïa une u divider jong kane ka surok bad ban leit pat sha ka liang ban kylla syndon hangtei. Te kumba ngi lah ban i mynta kumba ngi tip ba katei ka trok ka dei kaba dang dap ka pdiang diesel, kaba shatei ka dei phi lah ban i kitei ki paidbah ki dang ïa pdiang ka pdiang diesel namar ba hap ban pynlut ïa katei ka pdiang khnang ban lah ban weng ïa katei ka trok na kane ka surok khnang ba kan lait kane ka jingtheng kali khnang ba ki nongleit nongwan kin lah ban ïaid suk kumba ju ïaid. Ha kane ka por nga u Shan Shylla na ka Ri Bhoi News, khublei shibun. कहाँ से आया था आप? लोड गाड़ी है, इधर से आया। गुवाहाटी साइड से? हाँ। कहाँ गिराना ये तेल? शिलोंग, शिलोंग। कैसे गिरा ये? कैसे पलटी हो गया? ओवरटेक। किसके साथ ओवरटेक किया था? दूसरा गाड़ी, बॉडी गाड़ी का ओवरटेक करते करते इधर से। ये तेल डीजल है ना? आपका नाम क्या है? रमेश मराक। रमेश मराक। रमेश। Note down. Ramesh. Ramesh Marak. आपके साथ कौन है गाड़ी में? हैंडीमैन आपका है? है, सेकंड ड्राइवर भी है, हैंडीमैन भी है। आपको चोट लगा है क्या? लगा है। देखा? तेरे को लगा है क्या कहीं? चोट लगा नहीं क्या? देखा? नहीं, कुछ नहीं हुआ। क्या चोट लगा? साला पूरा नमक गिर गया, जहाँ पे चोट लगता है वहाँ पे नमक गिर गया ना, इसलिए पानी डालो। आप कहाँ का रहने वाला है तो आप? धूपधारा, आसाम। धूपधारा, डमरांग बुरजुली। आप लोग कितना जन है गाड़ी में? तीन जन। तीन जन ना? हाँ। यानी एक स्पेयर ड्राइवर और एक हेल्पर। हेल्पर। मतलब ये गाड़ी जो, मतलब ओवरटेक लिया था? ओवरटेक नहीं लिया।